Masen ong ba ngi donkam ban pynshna ïa ka ïing ka jong i Kong Sara, khlem da ïehnoh ïa ngi, ong ka Tulba, ïa dei shakhmat Frankie, kiei kiei baroh ki dei ki jingpynïaid lynti ka jong U Blei. Un don ryngkat na ka bynta ka jong phi. Nga kwah ban ai khublei na ka bynta baroh. Hooid, ka dei ka sienjam kaba nyngkong jong ka Tulba ha ka por ba ngi pynlong ïa kata, ngin pynshna ïa ka ïing, ka dei ka sien ka jam kaba nyngkong. Ha ki program kiba leit noh bun sien ngi ju leh kino kino ki charity program, da kaba ngi ai da ki kombor, da kaba ngi ai kino kino ki jingïarap. Hynrei ha kane ka sienjam mynta ngi kwah ban shim noh ïa kane ka initiatives kaba heh bha. Nga lah ban ong ka dei kawei na ki sienjam kaba eh bha, kaba eh bha, kata kam dei kaba suk. Nga shu tip kam dei kaba suk. Haba phi i ba ka ïing ka la ïeng, i kumba ka la ïeng, hynrei kumba ong u Pili, uwei na ki khlur ïalehkai kiba la paw bha, u la ïap noh, u ong, u ong, success is no accident. Ka jingjop kam ju wan da kaba ngi shu ïatyngkhuh. Ngi hap ban put so much effort, ngi hap ban put so much determination and dedication. Ka mut nga kwah ban ai khublei kaba kongsan bha, hooid kam dei ka vote of thanks, hynrei nga peit ïa ki members, nga tip phi ngi duh thiah duh dem. Ngi pyrkhat ba kumno ba ngin pyndep ïa ka ïing. Hooid, ngi la pyrkhat ba ngin pyndep ha ka 30 tarik jong December ba ngin plie ïa ka ïing. Hynrei ngim shym la lah namar ba kam pat dep ha ka ïing. Ngi la buh ha ka 6 tarik, hynrei ka jinglong jingman jong ka mariang kam shym la long. Te ngi la rah ha kane ka sngi. Kaba kongsan nga kwah ban ong ïa phi ba ha kane ka sngi kumta nga sngewtynnat shibun ban ïohi ba ïa kane ka ïing la lah shah ban pyndep. Ka long ka jingkyrkhu na ka bynta i Kong Sara, i Kong Jenny, i Bah Lit, i ba la ïoh shisha ïa kata ka ïing kaba nga lah ban ong kam dei ka ïing kaba ka Tulba ka leh, ba kam dei ka ïing kaba ka Tulba ka leh. Ngi dei tang ki nongpyntlun ïa ka kam. Hynrei bun bah ki benefactors, bad ki well wishers, bad ki sponsors kiba la ïa. Nga kwah ban ai khublei kaba kongsan na ka bynta jong phi ba dei lyngba ki jingduwai, hooid ki don kiba ngim, kim lah ban ïarap, ym dei ba ong ba kim don. Hynrei ki la ïarap shawei, kim lah ban ïarap shane shangi. Ki jingduwai ki jong ki, ki jingisynei ki jong ki, ki la lah ban pynlong ïa kane ka ïing ban haduh ba ngin da dep mynta. Te kane ka por ngam kwah hi ruh ban shim ïa ka por, da kaba nga ai noh shisien ïa i chairman u pynïaid ka program kaba dang sah. Khublei shibun bad khublei shihajar nguh. Phuh samrkhie kiba ha ïing ba ïoh ïing thymmai na ka Tulba. Ka long ka khubor kaba sngewtynnat na ka ïing trep sha ka ïing paki ïoh pdiang kawei ka longïing kaba duna ka ïoh ka kot, kiba shong ba sah ha Mawlai Umjaiur. Ka kynhun jong ki nongñiah thuk thuk kaba tip kum ka Tulba, ha ka 14 tarik mynta u bnai Kyllalyngkot 2023, ka la aiti ïa ka ïing sha ka Kong Saralin Marbaniang bad kiba ha ïing ha sem jong ka, hadien ba ka Tulba ka la dep pynshna ïa kane ka ïing. Ha kane ka sngi la kyrkhu kyrdoh ïa kane ka ïing da u Father Josh ha ka jingïasakhi lang u MDC ka Mawlai Constituency, u Bah Teiborlang Pathaw, u Rangbah Shnong ka Mawlai Umjaiur, u Bah K Khriam, ki dkhot ka Tulba bad kiwei kiwei. Haba ai jingkren ha kane ka sngi, ka Kong Saralin ka dap da ka jingkmen bad ka la pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa ka Tulba bad ïa baroh kiba don kti ban pynshna ïa kane ka ïing. Ai ka jingsngewnguh kaba khraw ïa ka seng Tulba, la don ka mynsiem kaba sngewsynei ïa ngi, kata ban sngewsynei ïa ngi, ka ïing ka ngi ka la jot katu katu, hynrei la lait na ka slap na ka lyer, hynrei da ka jingdon jong ki seng Tulba ngi la ïoh mynsiem biang sa shisien ban ïoh shong ha kane ka ïing ba ki ai ma ki. Ka jingsngewnguh ruh ka leit sha i MDC jong ngi, i Bah Teibor Pathaw, iba don ka mynsiem kaba sbun bad kaba don kano kano ka jingkhang lad ïa i, ba nga leit sha i sha office, nga i pan jingïarap na i. To U Blei un kyrkhu ïa i, un don ka met kaba koit ba khia. Nga sngewnguh ruh ïa ki rangbah shnong, ki rangbah dong, baroh kito ki don ka lang ha kane ka kam. Khublei shibun.